Kulay PUA, yang penting subhai P second ka Amen Faithful and True Channel. But second ka Bible Study Series nomor live hupra. Hakaba ngin ya kre ngin ya page naka kitab Genesis kalnong ka ba sao kot kendai hadu kat ndriu. Nya page hang ni ki e kini ki ba atho hang ni bat ikijing batai bat ikijing kili bang ngi ban jubab ban tepru kumcu ting ngin ya no syakmat syakane ka jing pule jing krek ya kane ka Bible ta ka bangi pule shwa ya kane ka lanong sao Genesis lanong sao kat khandai hadu khat ndriu teu trai ula ong hau kain hang no u Abel u parajume ula ong ngam tip te mangamo unong sumaru parajunga teu trai ula ong melale ayu kasur jong kasnam upara jome ka ud syanga na khendau manta latim yame na ka khendau kabala ang yala ka shintur ban ngoj ka snam upara jome na ka kti jome endame rep ya ka khendau kan om kaan syu ban aiso yame men sa pedwir bad yat sakma haka khendau hang tau kan ula ong hau trai lapen sitom yanga palat ia kabangala bansya hakmi mela beno yanga mentagasi nakan nega khendau ngan sadei ban buri ila de na khmat jome pat ngan long unong petwir ubai syushang keleng haka khendau kat ubalap yanga unsa penyap yanga te utrai ula ong hau om day kumta la dauno no penyap yu kain en sa penhiar kput halol jong u nyau sha te utrai ula bu kadak hau kain yo don uban penyap yau hadien kata ukain ula leit no bak nakmat utrai bat ula shong hakari non syamengi ka Eden kini ngile sngau ya kani ka episode ini kani ka jingjia ha kani ka long ka pasau Genesis long sao kot khandai hadu khandriu yang ni yi ki arteli ki jingkeli ki ba ublei ulakeli ya ukai ki ka ba ni yatib ha sapang ke jingkeli ke ba ar ublei ulakeli ha ei upara jome hangno u Abel upara jome hangno u Abel upara jome but ulakeli ya ukan ya kaju ke jingkeli ke ba ublei ulakeli ya ka kemi jong ukan hadien ke jingle pop jongka ke ei ke ba phalale ke ei ke ba phalale ladau ublei ula tip lupa ya ke jubab ya kini ki jingkeli belai ula keli ya ki kum hakapop jong ki kimi ki pa jong ukan ublei ula khot ya ukan ban phla ya la kata ke jingle ban kala ka pamut God was calling Cain to confession and repentance tika ei ka jing jubab ka jong ukan ya ka jing keli ke panikong ula keli kumno ukan ula jubab da ka jing keli wong kumno dei mangamo unong sumaru parajonga am I my brother's keeper dei mangamo unong sumaru parajonga dia ke ei ka ba u apostol Yohanes utho sapang ke jing e ya laki hinmen ki para ising ila ban isim ya kane menta naka siti benikong Yohanes kalong ko balai khot sipo hadu khatnyo siti benikong Yohanes kalong ko bal lai khot sipo hadu khatnyo hakane lapau ki khun jong blei pat ki khun jong ksoi jar ubam le ya ka badei ne ubam it ya lau para umlong satia ujung blei
Kubor kaba pilayot sngau nadu basdang kalong pangidei ban ya iit mar keliang. Parban omlong kumukain ubalalong ujong uboman. Bat ubala penyap ialau para. Te balei ula penyap ya u. Namar ba ki kam jong u kiralong ki basniu. Bat ki jong u parapat ki bahok. Hei, wat lengok ko para pangit. Baka pertei ka isi ya pi. Ngila rengkang naka jing yap syaka jing im. Bat yakane ngila tips kem. Namar bangi i ya laki para. Yes ngau. Namar bangi i ya laki para. Uta ubam i usa haka jing yap. Uta ubam i usa haka jing yap. Jar ubasyun ya lau para. Ulong unong penyap briu. Bat pitip bahau unong penyap briu. Kajing imbam jukut kam jusa dalilei. Hang ningi itu ya kajing i. O Chris ula IT ya la kajing im. Naka pentajongi. Tingiru ngidei ban IT ya la kajing im. Naka pentaki para. Lada uno udon kaspa kahajar pertei bat uyo i ba upara ukerdu. Ban sunyau ban let sebuan ya u. Uno kain kajing i ublei kan yaisa hauta. Don sa kan ni kedekot keba kat pradu arpuai jong kalanong sao ngini pulih kendiat mo ni pulih kendiat ekeni siti benikong u Yohanes apostol hi kalong apa sao dekat kat pram adu arpuai ha ka jing i om don jing siap ting ka jing i bajanai ka bretno ya ka jing siap ting napa ka jing siap ting ka theu sya ka jing pensitom utau ba siap ting janai ha ka jing i ni it namar ba ublaiken ula it ningkong yengi. Lada uno ong nga it ya ublai ba isi ya lau para ulong ubalam ler na ba uta ubam it ya lau para uba uyo i kumno ula ban it ya ublai uba yo i. Nang ta kei ka ba u Jisu u hikai sepang kejing ya it mar keliang. Bat ya kejing it jong blei. Ngila ban siam yakini the gospel, artli gospel ku Matthews kalong ku ba arpuar kot lai pun riu adu lai pusau. Bodi kambun ki bentai ki don ha ke gospel ku Yohanes. Kalong ku ba khat sau, dekat khat san, dekat arpuai. Bat ka lenong khat san ka dekat khat nyo. Dengan sim naka gospel kat kum Yohanes. Gospel kat kum Yohanes kalong ke ba khat sao ka dekat ke ba khat san bat arpuai. Khat san bat arpuai. Ladapi i janga to sumar yaki hukum jonga. Dekat khat san. Ladapi i janga to sumar yaki hukum jonga. Dekat arpuai kat uba priang yaki hukum jonga bat uba kongo yaki udai uta uba i yanga ukpa jonga un i ya uta uba i yanga ngaru ngan i ya u bat ngan pen pau ya late hau ngan pen pau ya late hau naka lenong ke bakhat san ka khat ke bakhat niau ong kumne kanete kata kabanga hukum ya pi to ya i mar keliang. Ini i uyo anis ulahikai. Pa kadai kajing i jongi yaki henmen ki para ki jongi. Ha kaying kasem jong kun benriu. Kebalong ka jingrai. La ubriu ne kabriu. Udai usembai jong kakentei. Bat ukun jong blei. Lane usumbai jong usaitan. Ujisu lahikai ba ngidei ban i yau blei takad onut jongi baro. Taka mensim jongi baro. Pataka jingmut jongi baro. Bat ban i yau pramarjan. Mut ki henmen ki para senrang pat kentei. Ha ka long briu kaman briu. Ha ka jinglong kum ki kun benriu. Kumbangi i yala dehi. Ban im
ya ka an jong ke jing it ka dei ka hukum ka jong u jisu bat ban ko ngu ya ki hukum ki jong u bat ban ko ngu bat ban rakhe ya ki ka dei kalenti bat kerkom bangi pen i ba ngi it ya ublei kasnam jong abel ka lakang sya ublei ngela ya i mene kasnam jong u abel kala perta kakang sya ublei i hang ne kasur jong kasnam upara jong me ka ut syanga na kendau ti ke ka jing rai bishar ka jong ublei halor ukain bat ke ka jing jubab jong ukain abang le singa bapule mene kumno kani ka jing bishar yo ukain kalong ya srim ya ka jing bishar ya ka kemi bat ukpa jong yau kain la penring kang par la beno nak per eden la beno nak per eden ni i mene ti kumno la ong hang ne mantala tim ya mena ka khandau kebala ang yala ka sintur ban ngoi je ka snamo para jong me na ka kti jong me men sa phet wir badi yat sakama ha ka khandau ya uneu kain hang ne ngi yo i ba kumba ya ka kimi ur kupa la penring kang par la beno na ka per jong ka eden per ba kentang jong ka eden ti ya uru la le kumju hakajing bisar jong ublei ukain unom long shu uta unong rep dakaba haba urep unlong uba seso nomor ba wat ka kendau hakaba la jau ka snam jong abel kata ka kendau kepala priang ya ka snam jong abel upara jong naka kendau kepala ang la ka sintur ban ngoi ya ka snam upara jong me naka ti jong me kane kan sa kentai ban syakri ka kendau kan sa kentai ban syakri ya ukain til la rai ya u ba unlong u nong yat wir bara silinter ka jing im jong u men sa pet wir bat yat sakama haka kandau kene jinglong open ended sentence kumut ong rai silinter re kumut kede kebalong silinter bangi singtu kene ka jing yat wir ka jong kan kede ka jing yat wir haka jing long kamen sim ka jong u ta ka badon kani kamen sim ka bala klalong nong wei no bat ka balong jengai no na ulei tu kan ni asngau bangi da pule mene haka ada khot ka bakhat niau ba ula shem lene ula seng ya ka wei ka nong ba ya ka wei ka nong ba lene ka snong hari not hang ni da ka ba ong ba ula song haka rinot kemud umlong barok silenter unong pedwir bat unong yat sakama haka kendau da ka ba ong hang ni ula song haka rinot syamingi ka eden haka khot ka ba khat san ngila pule te utrai ula ong hau om dei kumta da uno upen yap yau kan en sa penhiar keput halor jong u nyau sya te utrai ula bu kadak hau kan yo don uban penyap ya u tai bangili sngau yo ti hang ni ukain ula shepting bat hadin ba lapen rengkang par yo lapen pedwer ya u nakata ka per nakata ka jaka badon ke jing skain bat ke jing yada abadon ka imlang ka salang par enda light nang ta unom don shu ya ka jingker ke jingta bat klempep en don bet manor mano ban pin yap yau tu blei ulabu ya ka dak halor jong u bat ulapen bena ya ke jing bisar ke bah nyau sya ke jing bisar ke bah nyau sya
ilai hari jeng pulih pangilak pulih mene ngilang kumno la pulih kumno mene lada uno penyap ya ukain en sa penhiar keput halor jong u nyau sya en sa penhiar keput halor jong u nyau sya itu kiba penyap ya ukain hang ne une unambar nyau udai wei naki nyau tuli ki number patheu ya ke jing janai unambar nyau ulong kadak jong ke jinglong pura bat ke jinglong janai udai unambar jong ke jutang bat ha ke jutang ke batmai unambar nyau udai unambar jong umen sim bakoi hakane ka jentho hangne kane nyau sya sevenfold vengeance ke jing penhiar keput nyau sya kane kalong ke jing pen i ya ka jinglong janai jong ka hok ka sot ke jong blei ha ke jing rai ya ukain lane halor ju ukain ba en om sya ba uno un upun biap ukain ba unum yo ya ke jing bisar hok kata ke jing bisar hok kalong ba penyap ukain en sa penhiar keput halor jong u nyau sya katokane ki start bible ki kedau lene ki ong ba kane kadak ke ba labu halor ukain ula labu ya kadak haukai kane kadak ki ong ba kade ka tatu te rata kale kumta don em ki wi pat ki jin tho ki ba haka jutang ke barim ki kedau ba ublei ula mang bat ula bu kerpang ya ki breu ban light na ka jing syak penyap ta ka ba bu dak halor ka met jongki ke ai ka jing long kongsan jong kane ka dak ka sin let's say ngilak ban pule kane na ka kitab Ezekiel khandai ini pule kane ba keren hangi sapang jong kane ka jing budak na kitab Ezekiel ni pej na kalanong ka khandai dekot sau hadu unriu Ezekiel khandai sau hadu unriu ta thok kumne khilai keleng kanong ba Jerusalem barok kawai pathok dak ha ke selangmat jong uta barok ubaut ngosi namar ki kam kensya barok bale ha kanong ba ngalaya sngew ru ba ublei uong ha ki weipat kirang ba to but ya u keleng kanong ba bat to penyam wat pelat im yano wat isne yano to penyap ya ki temen ya ki samla shenrang ya ki samla kentei ya ki kime ya ki kena Henry wat kata kti ya uno badon kadak hake selang jong to sedang nang ne nak tempel jonga kumta kila sedang naki nong yalam ki baye yeng hangta hakmat ka tempel tekeni i hakane ka kitab Ezekiel ublei ula bu pak bu ya kane ka dak halor ka selang jong kita ki balajit ber kita ki bompen bersih irade hakam mane blei tau kane kadai ka jingjia ka bolong shwa ya ka jing penjot no ya ka Jerusalem hakaspa snem ke bahan riu shwa Chris ublei u Yahweh ula ai jing pta lengba jong unongra kubor uba lariam li riam de ke jan linen ke bali bat ke badon ru ya u jintho ubadon ya u jintho u kenja kulom haka sengkai jong u ura artat ke re ke bantho kene na ke dekhot ke ba ar don artat ke re ke bantho uriam da ki jan linen unong ra kubor but
une uladai ban lej keleng-keleng ka nongba Jerusalem bat ban lej tau kana dak Hebrew tin Hebrew kat mark and to mark a tau wen ki alphabet jong ke tin Hebrew ha man la ki silang mat jong ki bahok nu tau ulong hakadur jong ka ding phna tau nu alphabet tau jong ka tin Hebrew ulong kum gadur jong ka ding phna kum srim kum uti jong ti phareng ka jing im jong borok kitu yakiba labu yakane katak la dei ban ri lene kimdei ban sha panyam une udak tau ha ka tin Hebrew ke berim kalong ngal ong mentan udak balong kum uding phna but kene kedai let's say kata kaju kadak yakabala bu hau kain it may be the same mark that protected Cain ki Kristan ki panikong ki la bu lene ki la penlong yakane kadak jong ke ding phna halor ki silang mat jong ki bat om day ha ka shadem jong ki ha ka silang mat jong ki labu yakane kadak jong ke ding phna ini la siam ma ka we ka jun tho jong we u anti Nicene fathers u pakerteng u Tertullian we ka jing tho ka baong le ka pakerteng de corona te kedon ki kini ki start Bible ki start niam ki perkhat bakane kadak kasin ke balabu ban yada yo kan kala day kata ka senong kapa ula seng kari not te kane kanong ba kapa lakalalong kajaka ban yo ri nakawanta kitu kiba day ban late pet ban light na kajing ya snam jong kajing penhiar keput kabudan kono kajing ya penyap briu tikitu kiba don jinga day bertu nong sya penyap kin ya thong kin ya wat ya tu nong penyap te ka don ka we ka snong kain nakabanta kini kin nong penyap briu bakin letri hangta kum kini ki jaj nong ba le kini ki jaj snong ni siam ha ka jutang ka barim ha ka bayadai bat ka jutang ya ka balayate da ublei bat ki Israel haulum Sinai ni ya kini ki snong kidon ha ke kitab jong ke jingkhen kalong ka ba laipusan dukhat khat ar ta Deuteronomy ka lunong khat khandai dukhat khat we hadu khat lai ti ke jingkli ka ba bun kia keli sapang kane ke jintho kalong hato ukain ulapin ya ka jing kelak pamut nakadau jong ke jingle ke jong ba ulapin yap yala ujong upara tidon arteli ki jing batai halor kane ka badai ka dikhat ka ba khat lai bat khat sao jong kane ke Genesis long ka ba kalong ka ba sao ka ba khat lai ong hang tau kan la ong hau trai la pensitom yanga palat ya ka ba ngala bansya khat sao hakmi mela be no yanga menta kasngi nakane ka khintau ngan sadei ban bu ri yarade nakmat jome bat ngan long unong petwir bo shushang keleng haka khandeu kat ubalap yanga unsa penyap yanga marbu ushang keleng tula septing ba ki ba labi ukin sa penyap yu hangne ni i sai hangne ba ukan siam laka pamut ula sipen pau ya kata kajing sngosen yalade but ya kata kajing sngosi ya kata ka apot ba ulahap ban hap sya be no nakata ka jaka nakata ka kendau mentaka singi mila be no yanga mentaka singi nakane ka kendau ukan
ulah kala ke pemut, bat wat la kata syem lakit kli ya la kajong kapop. Ublay ulah map ya bat ulah terwa ya kejing ya da bakenca peneng. Kini ki artili. Kain ulah kala ke pemut, ulah babe, bat wat la ulah day ban yo ya kajing pensitom nakadau jong kene kapop. Ublay ulah ai ya bat ulah terwa ya kajing ya da na peneng. Kitu ki start Bible, start jin thok bakui. Kiba priang ya kane ka jing batai ke baar. Ki kedau ba kane ke jing sngau babe ka jong ukain. Kam dei ba kane ka jing yo jing pensitom jong kalong ke bakrau. Henry ba kapop bat ka jing sngau pop kalong ke ba jur haduk kata-kata ba umla bansya. Tikini ki rustat ki ong ba ka jing isnei ke jung blei ha ka jing ai ya ukan ya kane katak kum ka jing yada ya ka pen ya kane ka jing patai. Tikiwi pat ki rustat lajar kata ki kedau ba ka jing yada ka jung blei kalong ban penjalan ya ka jing im jong ukain kenang ban ai ya ya kalat leng ba jong ki jing yale ke ba ya kendu ha kane ke jing yat wir ke jong kane ke jing yat wir ke jong ban wan sya ke jing sngu thu ban don ya kane ka mensim ban kelak pamut bat ban wat jing asuk biang bat ublei ha ka khot ke bakhan riu ko ong hadin kata ukan ula leit no bak nak khamat utrai bat ula syong ha ka ri not syami ngi ka eden de heng ni ya ukan la penring kang par ula kelalong uta ubriu ubaning kong ha kata ka jinglong pateng la pateng ba la sya ubaning kong ha kata ka pateng benriu bala sya weng no naka khandau ba kisong kisa haka history jongka jingpenim tu ubala sya be ni kong ber sya penring kang par ni kong naka jari gba usong sa de ukain kat kum kene ke jing batai jong kene ka Bible study haka ba dei bat kene ka lenong ko ba sau di nganget pidon ka jing skutu kendiat tu try onyarap ipi ban skutu cucu apa ngi pule ya ka Bible. Blesibun ya ka por jong pi ya samlem ya ki weiru.